Te phi ïohi paralok ka condition jong ka lynti shapoh Assam ruh kum shapoh Meghalaya hi, ka surok ruh. Te na kane ka daw paidbah ki la bitar ïa ka sorkar, na kata ka daw ki la buh ïa ka strike hangne mynne ka sngi. Phi ïohi long kumno traffic jam. Te haduh ki reporter ruh ki la wan hangne. Peit ki media ki reporter ruh ki la wan hangne. Ki pulit, ki CRPF ki ïa pynlong da kawei ka strike. Long kumno, phi ïohi kumno ka condition kane ka surok. Long kumba shapoh Meghalaya hi ka jingtreikam ka sorkar, don ka jingkitkhia. Te phi ïohi. Ka station, ngi khot ïa ka kane ka jaka ka National Highway. Te kane ka station phi ïohi, kane ka station, kane ka point. Haba ngi peit condition ka surok, ym don ka jingkylla shapoh Assam bad lada ngi compare bad ka Meghalaya ruh. Lada ngi peit ka sorkar te ka baroh kawei hi te kumno ym don ka jingkylla. Tang kata kein paralok, te mynta ki paidbah ki la pynlong kawei ka strike tang khnang ba ka sorkar kan shim khia ïa kane, ban pynshna ïa ka surok. Te kane kein paralok nga kwah pynshai ïa phi ka sorkar, ki jingtrei jong ka, ki kam jong ka, ym don ka jingkylla la shapoh Meghalaya la shapoh Assam ruh. Ju ïa ka sorkar, ka sorkar corruption kane baroh. Sorkar corruption, ym don ka jingkylla tang khyndiat ruh.